Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagaway ka jingjia ka ba isir kay mentaka janmit ka balajia hagapor kung bakhanday duna AA. We rangba ulaman saw jor hagi benta jong ka kajat. Hadin ka jingsya yu hagaway ka bolero pick up kabadan yung registration number ML Katlai A. Iway sa hunyo kanday hagasurak ba National Highway 6. Marprasya abat ka office tray kam jong ka sericulture hamaw diyang jong ka than nong po. Katkum ki jing tip ki barayo olum nakibre ki ba sakhi ka jingjia. Laya tho bagate ka kali bolero pick up kabakit ye ki jhor ki jhap kabala penher stat bha ningkong kala tenra shwa yo te rangba yo baratip kerteng kumuba coolman kharbithai nakashnong mau pedang kat ba udang jam na shiliang jong kesurok ba laya tho ru bo te rangba maria sha tenra ula sit bak sha jingai bat katei ka kali kabala tenra kala ya bet ban yo pat sana ki benta jong ka kejan jong te rangba kadhadu baki shiing kishro kilapat bat prasendon bat pet krat sendon na katei ka jaka na kalian ki bre ki blai i gani ka jingjia marmar kilami ban be ye katei ka kali bat dei tang hadin khandiat minute baki la lapno hajan ka thanat nongpo henrei unongnia ula pet krat no yalade na katei ka jaka bat ye ka kali hakamat ka jaka ban rung syaka thanat nongpo la sakhiru bahagani ka por batang khandiat minute ki bor pulit ka thanat nongpo kilawan poi hagate ka jaka bat yote rangba ula mensaw jur la penkit no marmar sa civil hospital nongpo nakabenta ba unyo ya ka jing sumar ka bakirki halor gani ka jing jian kaliang ki bor pulit ka thanat nongpo kidang penlong ya ka jing tokin bat ru ban lap din yote nongnia ubala pet krat bat ya ka kali hakmat jong ka thanat nongpo